Haga jela ga jongi ngidang yoi ya ga jinglai lut ban syakri ya ublai khamtam ki pai drungai kristan hakisngi ki bakarpang kum ga jingat karol lane ban rakhe ya kasngi Christmas. Kat baban pai pat syakiwe ki jelang yoi bagi kat to gane ki rungai kristan kila syem sitam bha ban penpau ne ya sela khamtam ban rakhe ya kinu kinu kisngi krau jong ki kristan kum ka Christmas. Kawai na kajingjia ka baswa ka shisngi ban priang ya kasngi kraw ne kasngi la buram jong ki kristan kata ka ka Christmas la yo ileng ba ka jingsa priang sted kawai na ka video ka balakam ba kawai na ka khna samla kan thai ka badan ka jingduna haki bor yo i ki khman la sakhi bakala sya berngem bat sya kena bakadon ka jingya sela syapang ka jingai kristan kani ka video ka basisya ka balapen kendit bat penbitar khamtam ya ki pai dringai kristan kani ka jingsya berngem ka te ka samla kan thai ka dei ha kawai na ka kan thai ka badai ka vice president jong BJP ka Anju Bhargava lakam baleng ba kilat pathai kubor bakane kanong yalam jong BJP kala katakti da ka basim nyat naki atli ki ngap jong ka te ka samla bat kala berthen ya ka kani kala pau bakade ka jing thombor bat leben ya ka te ka khna ka badai na Jabalpur jong ka jila Madhya Pradesh kalami ru ka jing kena bakate ka samla kristan kala don ka jing ya sela syapang ka niam kristan la kena ru hasnda jong ka te ka he BJP la yang lang ru uwai na ki pulin kalami ru ka jing kentho bakane kala long ka jing le ran ha ka bakala pen kthang mensim ya ki pai drungai kristan ki badon hapo India. लड़कियों को लेके आती हो धंधा करवाने